Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 30, ka dkhot 19 haduh 21, bad 23 haduh ba 26. U Trai U Blei uba khuid ki Israel u ong kumne: Da shisha ko paid bynriew ha Sion, phi kiba shong ha Jerusalem, phin ym ïam shuh. Da shisha un sa leh sbun ïa phi haba ïohsngew ba phi ïam mar ïa ïohsngew. Un sa jubab ïa phi. Wat la U Trai u la pyntian ïa phi da ka jingsohsat, bad u la pyndieh ïa phi da ka jinglanot, pynban u nonghikai jong phi un ym buhrieh shuh ïa lade, bad phin sa ïohi da la ki khmat ïa la u nonghikai. Ki shkor jong phi kin sa ïohsngew ïa ka ktien kaba kren na shadien jong phi, kaba ong: Kane ho ka lynti, to ïaid ha ka. Haba phi ïaid bakla sha kamon ne sha kadiang, bad un sa ai slap na ka bynta u symbai ba phi bet ha ka khyndew, bad u symbai ïa uba ka khyndew kan pynmih. Un sei ki soh kiba met bad kiba bun. Ha kata ka sngi ïa ki jingri jong phi yn sa ai ka jaka bam phlang, bad u khun langbrot un sa bam phlang ha ki pyntha kiba ïar. Ki masi dap bad ki kada kiba lur ïa ka khyndew kin sa bam da u langïap bad uba shngem, ïa uba la kynther bha da ka jingkhat bad da u proh. Ha man la u lum bah uba kynjang bad u lum rit uba jrong, yn sa don ki wahduid kiba tuid um shait shait. Ha kata ka sngi jong ka jingpynïap kaba khraw, ha kaba ki ïing bad ki dulan ki khyllem, te ka jingshai jong u bnai kan sa long kat ka jingshai ka sngi, bad ka sngi kan sa phyrnai hynriew shah la kat hynñiew ki sngi shisien shai. Ha kata ka sngi ba U Trai u tah dawai ïa ka jingmong u paid jong u, bad u pynkoit ïa ka jingat bylliang na ki dieng ka wut jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 35 haduh 10, ka lynnong kaba nyngkong, 5, 6 bad 8. Ha kata ka por U Jisu u la leit jngoh ïa ki nongbah bad ki nongrit kylleng sawdong. U da hikai ha ki synagog jong ki bad u la ïalap ïa ka Gospel jong ka hima, bad u la pynkoit ïa ki briew na ka jingpang bad ka jingkhrew ha rukom. Haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewlem na ka bynta jong ki, namar ba ki la shah lehbeiñ bad shah rangli, la kum ki langbrot khlem nongsharai. Kumta u la ong ha ki synran jong u, ka jingot te ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. Namar kata ko Kynrad ïa u Trai jong ka jingot ba un phah kham bun ki nongtrei sha ka jingot jong u. Bad u la khot sha lade ïa ki 12 ngut ki synran jong u, bad u la ai ha ki ïa ka bor halor ki mynsiem bymman, ban beh noh ïa ki, ban pynkoit baroh ki jingpang bad ki jingkhrew. U Jisu u la phah ïa kine ki 12 ngut, u da bthah ïa ki, khie leit sha ki langbrot ba la jah jong ka ïing Israel, bad katba phi dang leit to ïalap artat, to ong, ka hima U Blei ka la jan. To pynkoit ïa kiba pang, pynim ïa kiba ïap, pynkhuid ïa kiba saiñ ïanglyngkut, beh noh ïa ki ksuid. Phi la ïoh ei, phi ruh to ai ei. Ka Gospel jong U Trai.